kajing pensyai lengba kajing sungukya nakaliang kajonga ngam keren banyo mensim bakhuj ban ngada kwa bau mensim bakhuj unwan syong haka mensim jongi iwei pa iwei khnang baka jela jongi kan yo biang ya kanam tibriu tiblai namar menta haka jela jongi la jelai daki kam snew kat syaba ni phai hinrai ban ai khubor kum T7 news baka dei ka revival bawan her mensim bakhuj ngam sungu ha namar kum kibriu ngem tip hatu ka dei sisian ka revival jong mensim bakhuj namar ya kibalayo revival house nam arjan reu ngaladap yo ya ka jinglong jongki kumnu kilong haka imlang ka salang bun kila pensyong sir ya ka imlang ka salang bat donru kiba ya klimlok kiba yai aurea bat kiba warra ya ka jing sneo baharukom omdei babaro kiba longkum ni hendai kidon kiba yo revival kiba penkelumar ya ka sinong ka thau bat ya ka imlang ka salang kani kadai kat kum katai ke kerwo bala pus bat la pelaj da uba pelaj ngapang channel dan kibas ngomong ya kani video henrai kum editor ngakren baik ha ka jing sempang jonga ya ka ba ublai ula ai hanga namar ngamla ban sukun tang haladi simet nga ai ka buram ka ban kong sia ublai ubla pela ya nga ban keren ablai tu ai nga ya ka jing sempang manganla ban pensyai khamba sia kipai ba ya ki badai tu pedang bat ya ki bamdai tu nang hikai yang bat tu map ru ya ki pop bat ki jing bakla jonga amen.